To ha kane ka por sa shisien pat nga don ïa kaban ainguh ïa U Blei ba ngi lah biang ïa kaban ai sha phi ka ktien ka jong U Blei na kawei ka sngi Sunday sha kawei pat ka sngi Sunday ha kane ka por 11 baje. Bad nga ainguh ïa U Blei ba hapdeng jong kine ki por, ki sngi, ki snem kiba la dep baroh, U Blei u la pynlong ïa ngi ba ngi lah ïa kaban pynmih ïa kane ka channel, ïa kaban ai ka ktien ka jong U Blei sha phi baroh kiba ju sngap. Nga sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jong phi baroh kiba subscribe, bad kumjuh ïa phi kiba peit hapoh ki ïing ki sem ki jong phi, ha ki mobile phone, bad kumjuh ruh hapoh ki TV, bad ha kino kino ki gadgets kiba phi don ha la ka jong ka jong ka ïing. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un kyrkhu biang ïa phi, ba lyngba kane ka jingkren kaba nga don ban ai sha phi ha kane ka por, kan ym long kaba lehnohei, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Lehse nga lah ngan ong ïa kawei ka ktien ha kane ka por, ba kane kaba ngan kren mynta ka sngi, ngam ju kham kren hapoh jong kane ka YouTube channel, namar kine ki dei ki Bible study kiba ngi ju kren hapoh ka jingïaseng, lane ngam ju kren ïa kane ka topic hapoh ka jingïaseng, namar ban ong ha ka YouTube ngi sa kren tang hapoh ka jingïaseng kiba ngi ai jinghikai ha ka jingïadei bad ki bangeit. Hynrei mynta ka sngi nga don ïa kaban ai kane ka jingkren hapdeng jong phi, kaba ïadei lang paidbah, ha kaba nga kwah ba kane ka jingkren kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka longïing longsem, ïa ka jingim jong phi shimet, bad kan long ka jingkyrkhu wat ïa ka jingshakri Blei ka jong phi, lada phi don ha kano kano ka jingshakri kaba U Blei u buh ïa phi. Te ha kane ka por, shai kaba ngin ïa sdang noh ïa kane ka jingkren, nga kwah ba ngan ai khublei ruh ïa kito kiba don ryngkat bad ngi ha ka jingduwai, kiba don ryngkat. Ngan ym klet ïa kata, man la ka por nga shait kynmaw ba don shibun bah kiba duwai na ka bynta jong ngi ba ngi lah ïa kaban ai ka ktien ka jong U Blei. Don shibun bah kiba ïasaid, kiba duwai ba u buh ha ngi ka jingkoit jingkhiah. Nga ai khublei ïa kito kiba don bynta baroh khoit ha kaban pynmih ïa kane ka channel, ïa kane ka media ministry kaba ngi don. Bad ngi kwah ruh kaban leh bha katkum ka jingduwai kaba ki briew ki duwai. Nga ïohi ki support wat da ki jingai, ki support wat da kaba pynbiang ïa ki tiar ki tar na ka bynta ban pynbiang ha kaba ïalap ïa ka gospel. Bad kane ka la long ka jingkmen, nga ngeit, ïa kiba bun, ka la long ka jingkmen ïa ngi kum ka jingshakri. Kham kyrpang ïa nga uba kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka long ka jingkmen kaba khraw ba ngin ïa don bynta ha kane ka commission, lane ka jingphah noh ka jong U Jisu Khrist ïa kaban ïalap ïa kane ka gospel ha ki bynriew baroh. Khlem da buh kyrpang ïano ïano, khlem da buh kynroh ïano ïano ruh, kane ka gospel, kane ka ktien ka jong U Blei ka dei ïa baroh. La phi long Khristan ne phim long Khristan, la phi don ha kano kano ka niam ne kano kano ka jingngeit, kane ka ktien ka jong U Blei ka dei ïa phi, ba phin tip ïa ka lynti kaba dei, ba phin sngewthuh ïa ki nongrim kiba U Blei u ai ha ngi lyngba ka ktien ka jong u. Te mynta ka sngi nga don ïa kaban ai ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei, nga da kyrpad ïa kaba phin pyllait por, ai por, pynleit jingmut, sngap bha. Wat leit kynriah noh hadien ba phi peit ïa kane ka jingkren, namar kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi, nga ai kyrteng nangne, Lashai yn pynïap. Bad nga buh da uto u ktien hangto uba nga buh hynrei. Lashai yn pynïap. Hynrei ka don ka ktien kaba ong hynrei. Bad ngin sa ïa peit balei nga buh da kane ka kyrteng. Namar haba nga pule ïa kane ka Baibl nga ïoh jingkmen. Nga ïohi ba ka don ka jingkmen kaba khraw, ba haba ngi sngewthuh ïa kane ka ktien, ba wat lada lashai ka dei ka sngi ba yn pynïap, hynrei haba dang don kane ka hynrei, don ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ki briew kiba la don ha tmier jong ka jingïap. Te nga kwah shuwa kaba ngan ïaid shakhmat, phi la ïohi lypa ïa kane ka kyrteng, na kata ka daw nga pynshai ïa phi ba phin ym lyngngoh, nga buh da kane ka kyrteng Lashai yn pynïap. Hynrei, bad nga kwah ha kane ka por ba ngan sdang ïa kane ka jingkren da kaba nga ong kumne. Balei nga kren ïa kane ka jingkren mynta ka sngi? Ka daw ka dei ba nga ïohi bun bah ki briew kiba shu ïap noh kumto khlem da tip ïa U Trai. Don shibun bah ki briew kiba leit noh na kane ka pyrthei, kiba shu kut noh ka jingim jong ki khlem da lah ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u buh ha ka jingim jong ki. Don bun bah ki briew kiba shu duh noh ïa la ka jong ka jingim. Don kiba shu sahkut sah lane kiba shong mraw sah ha ki jingmlien basniew. Bad ki teh mraw sah ïa ki haduh ba kin da leit noh na kane ka pyrthei. Don hapdeng jong ki kiba shu don beit hapdeng jong ka jingpang ka jingkhrew, bad ka teh sah ïa ki haduh ba kin da leit na kane ka pyrthei. Don shibun bah ki briew kiba don hapdeng jong ki jingïaleh, jong ki jingjia, ki jingim ha ïing ha sem. Bad ki shu jia kumta shi kumta bad ka khlem kut shuh. Bad ki shu ïaid na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh, naduh dang khynnah haduh ban da la rangbah, haduh ban da leit noh tad na kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga ïeng na kane ka jaka kaba ngan ai kane ka ktien ka jong U Blei. Ba phin dup shai aïu U Blei u kwah ban kren sha phi mynta ka sngi. Ba lada phi poi ha ka jaka kaba phi sngew kum ym don jingkyrmen, ym don lad, ym don lynti, bad phi ïohi ka shu kut beit ka jingim kumto, bad phi peit ïa ki briew, phi i duh jingkyrmen, phi peit sha ki liang kylleng sawdong, phi ïohi ka don tang ka jingbym myntoi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, sngap bha ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Nga kren ïa phi kiba la kham shakri ïa U Blei ruh. Nga kren ïa ngi ki nongïalam. Nga kren ïa baroh kiba la shakri ïa U Trai shynrang bad kynthei. Kam pher phi don ha kano kano ka balang. Hynrei nga kren lang ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Phim ïohi don shibun bah ki briew ka ri ka jong ngi kiba shu ïap. Don shibun bah ki briew ka ri ka jong ngi kiba shu ngop ha ka dih ka bam, ki shu kut noh ka jingim kumto. Don hapdeng jong ki kiba shu kut kumto ka jingim, shu ïaid khlem tip ïa ka lynti. Bad ki don hapdeng ka jingïaleh ka jong u bymman, kim ïoh satia ïa ka jingshai, kim ïoh satia ïa ka jingpyllait. Phi tip balei? Ka daw kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ka dei namar ki don ki briew kiba U Blei u la buh ha kane ka pyrthei, ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia, kiba U Blei u la buh ïa ki ba kin ïeng ha ka jaka kaba suda. Bad dei ma ki kiban ïasaid, dei ma ki kiban duwai. Bad haba don ma ki kiba duwai bad kiba ïasaid, kan don beit ka jingkyrmen, kan don beit ka jingpyllait. Bad dei na kata ka daw nga buh ïa kane ka ktien, nga ïoh na kane ka Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 12, ngin sa ïa pule ïa kane ka Kam jong ki Apostol. Bad haba nga peit ïa kane ka jingjia hangne kaba ïadei bad kane ka balang kaba nyngkong ha ka Baibl hadien ka Pentekost, nga ïohi kane ka lynnong kaba 12 ba ka dei ka jinghikai kaba khraw palat ïa ngi. Bad dei nangne ba nga ïoh ïa kane ka kyrteng kaba nga buh hangne, lashai yn pynïap. Hynrei ngan pule ïa kane kumba ka long. Bad ynda haba nga pule ïa kane, nga kwah phin da sngewthuh ïa ka jingmut jong ka. Kane ka dei ka por hadien jong ka Pentekost, ha kaba kito kiba ngeit bad ki apostol ki don ha ka bor ka jong U Blei. 3000 ki kylla kaba mut ha ka sien kaba nyngkong. Hadien ki kylla kaba mut 5000, bad kane ka balang ka la nang roi nang roi, bad ki briew kiba ngeit ki la nang roi nang roi. Bad haba ki la nang roi nang roi, ki la nang ïabun na ki hajar, na ki phew hajar, bad na ki phew hajar. Soitan u pynkhih ïa ki nongsynshar ïa kaban wanrah ïa ka jingpynshitom ïa kine kiba ïalap ïa kane ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Bad phi pule na kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba kane ka balang ka don hapdeng jong ka jingshah pynshitom, la pynïap ïa u Stephen, la lynthem maw ïa u, ka jia ka jingïap ïa kiba bun ki briew, la beh shnong ïa kiba ngeit, la pynphet shnong, la pynphet wir ïa ki kylleng. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda phi pule na kane ka Baibl ka lynnong kaba 12 jong ki Kam jong ki Apostol, na ka dkhot kaba nyngkong, sngap ngan pule. Hamar kata ka por ba u Herod Syiem u la sei la ka kti ïa kaban pynjynjar ïa kiba na ka balang. U Herod u ïeng ha ka dur ka jong ka bor jingdum. Bad barabor u Soitan un ïaleh beit ïa kiba ngeit, ïa kiba la shakri. Namar lada lah ban pynduh ïa ka jingshakri, ym don ba duwai. Bad haba ym don ba duwai, u ïoh ban leh katba mon ha kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw ha kane ka por u Herod u mut ban ktah ïa ki nongïalam. U mut ban ktah ïa kito ki briew kiba don bor. Bad ka Baibl ka ong, u la pynïap ïa u Jakob u para u Ïoannis da ka waitlam. Bad haba u la ïohi ba ka la pynsngewbha ïa ki Jiw, u la thew ban kem sa ïa u Petros. Te ki la dei ki sngi ki jong u kpu ba khlem thiat. Bad haba u la lah kem ïa u, u la set ïa u ha ka ïing byndi. Bad u la aiti ïa u ha ki 16 ngut ki shipai ban ap phira ïa u. ba u da mut ba ynda lah ka niam jong ka jinglait ban pynmih ïa u ha u paidbah, khnang ba phin dup shai, ngan pyni ïa phi kane. Herod u dei u nongsynshar uba peit ïa ka jaitbynriew Jiw hapoh jong ka hima Rom. Une u briew u leh ïa kiei kiei baroh tang ban pynsngewbha ïa kito ki Jiw ha kato ka por, ban pynskhem ïa la ka jong ka jaka shong ka jong u. Kem ïa u Jakob u para u Ïoannis. Bad hadien ba u la khrai khlieh ïa u, u ïohi pynban ba ki paidbah ki Jiw kyrpang ki kmen, ki sngewtynnat, ki sngewbha. Bad na ka bynta ban pynsngewbha ïa ki, u pyrkhat ba ngan kem syndon ïa une u apostol rangbah, une u nongïalam rangbah jong kane ka balang kaba nyngkong. Bad u da kem syndon ïa u. Ynda la kem ka jingryngkat ba ka dei ka sngi kaba tang shi janmiet, kan dei noh kato ka niam jong ka jinglait ha kaba kin hap ban leh ïa kato ka jingrakhe ïa uto u kpu ba khlem thiat. Bad ha ki jaitbynriew Jiw ki kheiñ kyntang ïa ka. Ym shah satia ban shim kano kano ka rai ka jingbishar ha kato ka sngi. Na kata ka daw, namar ba ka dei kata ka sngi, la pynset noh ïa u Petros hapoh ki 16 ngut ki shipai. Bad la teh la khum ïa u bad kti bad kjat da ki kynjri. Set ïa u ha ka ïing byndi, 16 ngut ki shipai ki ap ïa une u briew uba khlem leh ei ei ruh em. Namar ba ka dei ka niam jong ka jinglait, la hap ban buh ïa u shimet. Bad ba lashai ka sngi un sa pynmih hapdeng jong kato ka madan. Un sa pynshitom ïa u, un sa lehkai da kaba pynmih da ki sing ne da kaba pynïakhun ban pynïap lane ban shu khrai khlieh. Bad ki Jiw ki wan peitkai ba ki da kmen ïa kata. U Herod u da plan ïa kata namar mynnin u la dep pynïap ïa u Jakob. Mynta u mut pynïap sa ïa u Petros. Hynrei namar ba ka dei ka niam jong ka jinglait u hap buh shimet. Bad ynda la buh ïa u Petros shimet hapoh ka ïing byndi. Phi pule na kane ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 5, ngan pule. Namar kata la pynsah ïa u Petros ha kata ka sngi ha ïing byndi. Hynrei la pynlong ka jingduwai kaba shitrhem da ka Balang U Blei na ka bynta jong u Petros. Dei na kane ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 5 ba nga shim ïa kane ka jingkren. Lashai dei ban pynïap ïa u Petros. Hynrei ka Balang ka dei kaba duwai shitrhem na ka bynta une u briew jong U Blei. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan kren biang hangne hapoh kane ka YouTube channel ba baroh kiba ngeit ba phi dei phin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ym don jingkyrmen hangno hangno ruh. Kam don jingkyrmen ha ka government ka ri ka jong ngi. Kam don jingkyrmen hangno hangno ha ki nongïalam, ha kino kino ki seng, ha kino kino ki jingleh. Ka ri ka jong ngi ka don jingkyrmen tang lada don ki briew kiba long kumne kumba don ha ka por jong ka Balang kaba nyngkong. Bad kata ka dei ba ki don ki briew kiba don ka jingshitrhem ban rung sha ka jingduwai baroh shi sngi baroh shi miet. Namar haba ki duwai ka don ka bor. Ngan da pyni ïa phi ïa kane ka por. Balei nga buh ïa kane ka kyrteng lashai yn pynïap? Kaba mut ïa u Petros u don por sa tang shi miet. Lashai ka sngi dang step yn sei ïa u hapdeng madan bad yn khrai khlieh. Kumba la khrai khlieh ïa u Jakob u para u Ïoannis. Hynrei ka Balang ka ïoh por ban shong shimet ban duwai. Bad haba kiba ngeit baroh ki ïa wan lang ban duwai, nga kwah ngan ong ïa phi, ka don kaei kaei kaba khraw haba ki briew ki duwai. Sngewsih ba ngan ong ïa phi ha kane ka por ba ki balang, ba ki jingshakri Blei kiba ngi don mynta, nga i kumba ngi la klet ïa kane ka jingdon kaba ngi don. Nga i kumba ngi la klet ba ngi don ïa kane ka jinglah. Ngi pyrkhat da ki ïing mane, ngi pyrkhat da ki jingtei, ngi pyrkhat da ki jingbun briew, ngi pyrkhat da ki tiar ki tar, ngi pyrkhat da ki jingpynïaid kam ba ngi lah ban ïada ïa ki bor jingdum. Ym don da kata. Kaba donkam ka dei ïa kiba ngeit, kiba don ka jingshitrhem, kiba don ka dohnud ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ïa ka ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingteh jingkhum bad kiba don ha ka tmier jong ka jingïap jong ka jingim. U Petros u don ha ïing byndi ha kato ka miet. Bad haba la pynthiah ïa u ha ïing byndi, u don sa tang khyndiat kynta ba un poi sha ka jingshah pynïap. Hynrei kiba ngeit ki khlem thiah. Ka Baibl ka ong, hynrei la pynlong ka jingduwai kaba shitrhem da kiba ngeit ha kane ka balang sha U Blei. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por khyndiat ïa kane, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa baroh. Phi pule na ka Baibl, na ka Gospel ka jong u Mathaios, na ka lynnong kaba 16, haba U Jisu u ïakren bad u Petros, u ong kumne ha ka dkhot kaba 18, ngan pule. Nga ruh nga ong ha me ba me long u Petros, bad halor jong une u mawsiang ngan tei ïa ka balang jong nga. Te ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Nga kwah ngan hikai khyndiat ïa phi ïa kane khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa baroh kiba ngeit. Sngewsih ba ngan ong ïa phi ba ngi khlem da sngewthuh shai ïa kane ka dkhot. Ar rukom ngan pyni ïa phi ïa kane ka por, ki briew kiba sngewthuh bakla. Don kiba pyrkhat ba kane ka balang kaba U Jisu u kren ïa u Petros, ka dei ba U Jisu u pynïeng ïa ka balang ha u Petros. Nga kwah ngan ong ïa phi kynmaw, u Petros u dei, ka ktien Petros ka mut u maw barit. Hynrei U Jisu u ong halor jong une u mawsiang, kaba mut ha U Jisu Khrist, uba long u mawsiang uba na bymjukut jong U Blei. Bad u ong, Petros, me me long u Petros, u maw barit. Hynrei dei halor jong une u mawsiang, kaba mut ha U Jisu Khrist, ngan pynïeng ïa ka balang jong nga, bad ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Nga shait ngeit ïa kane ka ktien naduh ka dohnud. Namar nga ïohi ha ka history jong ka balang naduh ba sdang haduh mynta khlem don ba lah. Namar u la pynïeng halor jong U Jisu Khrist. Sngap, ngan pyni ïa phi kum ka jinghikai. Lada phi pule nangne, um kut tang katta, um ong halor jong une u mawsiang ngan tei ïa ka balang, bad ki khyrdop jong ka dujok kim lah ïa ka, ngi kut tang katta, em. Hynrei u ong kumno hangne, u ong, ngan ai ruh ha me ïa ki shabi ka hima ki bneng. Kaei kaei ruh kaba men teh ïa ka khyndew yn teh ïa ka ha bneng, bad ïa kaei kaei ruh kaba men pyllait ïa ka khyndew yn pyllait ïa ka ha bneng ruh. Ka mut aïu kane? Kane ka mut ba U Jisu u pynïeng ïa ka balang, kaba mut ïa kiba ngeit kiba la ïohsait da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ïa kiba ngeit kiba la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngam ïakren ïa kiba ngeit kiba khlem pat pdiang ïa U Jisu Khrist, kiba pat kylla bamut, kiba khlem pat mad ïa ka jingkha arsien, kiba khlem pat ïoh mad ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngam kren ïa kata. Nga kren ïa kiba ngeit kiba la mad ïa U Mynsiem Bakhuid, ka jingkha arsien, bad kiba la shitrhem na ka bynta U Trai. Phi tip, U Jisu u kren ïa ka balang, u kren ïa ka nongleit kurim, ïa kita kiba ngeit shi tyllup ka pyrthei, kiba don ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Ngi don ha ka met jong U Trai kaba long ka balang kaba shisha. Bad dei ïa kane ka balang ba U Jisu u ong ka dujok kan ym lah. Ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Kaba mut kumno? Kaba mut ba lada ki bangeit baroh khoit kiba la ïoh mad ïa ka jingpynim, ki don kane ka jingsngewthuh ban ïa wan lang ban duwai ha khmat jong U Trai. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, u ong, nga la ai ha me ïa u shabi. Kaba mut dei ha ki bangeit U Jisu u la ai ïa une u shabi ba ngin lock bad ba ngin unlock, ba ngin plie bad ba ngin khang. Na kata ka daw kane ka balang kaba nyngkong, sngap bha ïa kata, u ong kumno hangne, u ong, ïa kata kaba me teh ka khyndew yn teh hapdeng, ïa kaei kaba me pyllait ka khyndew yn pyllait hapdeng. Bad dei ïa kane ba kane ka balang kaba nyngkong ka sngewthuh. Hadien ba u Petros u shong ha ïing byndi ha kato ka miet, kane ka balang baroh kiba ngeit, kiba la mad ïa u Mynsiem Bakhuid, kiba don ïa ka snam jong u Jisu Khrist, haba ki shong lang kawei ban ïa duwai, ki don ïa kane ka bor ïa kaban plie bad ïa kaban khang ha ka jingduwai ka jong ki. Lada ka khyrdop jong ka dujok kan ym lah, ki khyrdop jong ka jel kin ym lah ïeng haba kiba ngeit ki duwai. Te ka daw nga ïeng nangne, nga sngew kumba ngan ong, don ki briew bym sngewthuh kaei ka balang, bad don kiba pyrkhat ba dei ha u Petros, kata ka dei kaba bakla. Kynmaw ka balang kaba u Jisu u kren, um da kren ei ïa ki kyrteng niam jong ngi. Hynrei kynmaw u Jisu haba u kren ïa ka balang, u kren ïa kiba ngeit, kiba la mad, kiba don ha ka met ka jong u Trai, kiba la ïohsait da ka snam. Kynmaw ngi don ïa kata ka bor bad bun bah ngi khlem tip ïa kata. Bun bah ngi klet ïa kata ka jingshisha. Bun bah ngi ïaid lait bad ngi ignore ïa kata ka jingai ei kaba u Trai u la buh ha ngi. Phim tip ha kane ka por, haba phi pule ïa kane ka jingjia, mynba u Petros u don hangne hapoh ka ïing byndi, ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei, balei nga buh ïa kato ka ktien hynrei ha kato ka jingkren? Namar wat lada u Petros u la don ha tmier jong ka jingïap, lashai dei ban pynïap, hynrei haba dang don kiba duwai, don beit ka jingkyrmen. Phi tip, nga sngew bynnud katta katta mynta. Ba don shibun kiba pyrkhat beit ban leh kata, ban leh kata, ban leh kata, ban ïaleit shata, ban ïaleh kumta na ka bynta ka kam jong U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, phim don bor da kaba phi leit, phi don bor da kaba phi shong ha ki kjat jong U Trai ban duwai. Kynmaw, ka jingshakri Blei lada khlem duwai ka long kum ka kali kaba khlem don petrol, kaba khlem don ei ei ruh em, kaba bym myntoi ei ruh em. Dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, phi tip, don shibun bah ki briew kiba kum u Petros mynta, kiba don hapdeng jong ka jingshah pynshitom beiñ ha ka pyrthei, ha kylleng ka pyrthei, ki Khristan, ki missionary kiba bun. Hynrei kiba ngeit ki ïohthiah, ki khlem duwai. Ïa u Jakob khlem duwai, na kata ka daw la khrai khlieh ïa u. Hynrei ynda haba ki ïohsngew ba la set ïa u Petros ha ïing byndi, kiba ngeit ki ïeng joit bad ki ïawan lang ha kato ka ïing ban ïasaid ban duwai ha kato ka miet. Phi, ynda duwai, ka don beit ka jingpynkhih kaba na ka hima ka jong U Blei. Bad nga sngew burom ïa U Trai namar kane ka khubor kaba nga don ban kren sha phi. Katno ngut ki briew ki don ha ka ïing byndi jong ka drugs? Katno ngut ki ïing, ki sem, ki khun, ki kti kiba don ha ka byndi jong ka addiction, jong ka jingteh mraw, ha ka jingdih jingbam? Katno ngut ki ïing, ki sem kiba don mynta ha ka jingteh mraw, ha ka jinglong jingim kaba bakla, ha ka jingpait jingpra, ha ka jingduk ka jingkyrduh, hapdeng ka jingkordit jong ka jingpang ka jingkhrew, bad ki don ha ka jingshah teh mraw, ha ka byndi jong ka jingpang, ha ka byndi jong ka drugs, ha ka byndi jong ka jingmlien basniew. Bad ngan ïathuh ïa phi, ngim lah da ka niam, ngim lah da kaba ngi leh ki kam babha, ngim lah da kaba leh da kumno kumno ruh. Kynmaw, ngam pynrem ïa ki kam babha, hynrei kynmaw, kita baroh khoit kin ym lah ban pyllait ïa ki briew na kita kiei kiei. Kaba lah ban pyllait ka dei beit tang kawei ka lynti, bad kata ka dei lada ngi kum kiba ngeit ngi tip ba ngi don ka bor ïa ka ban plie bad ban khang ha ka jingduwai. Dei tang kata ka solution lane ka lad ïa ki briew ha kine ki sngi. Kren ïa kane da ka jingkitkhlieh. Kren ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingsawa kaba nga kren mynta hangne. Phi pule ka Baibl naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai, ka khlem kylla ka jingduwai. U Blei u khlem change ïa kane ka system lane ïa kane ka rukom naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai. U khlem change, u khlem pynkylla ïa ka. U la buh beit ba ka jingduwai ka dei beit ka jingduwai. Bad haba ki briew ki duwai, ngi pynkhih ïa ka kti ka jong U Blei kaba lah ban pynkhih ïa kane ka pyrthei. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u Petros um don lad. Ka long so urgent, ka dei kaba kyrkieh haduh katta katta. Ba u Petros um lah ban leit pleader, u Petros um lah ban leit appeal sha u Kaisar, u Petros um lah ban leh kaei kaei ruh, la don hapoh ïing byndi, um don por. Namar u don tang khyndiat kynta ba un shah pynïap. Hynrei kynmaw, kiba ngeit shiteng miet ki khie joit. Namar katkum ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, haba ngi khot ïa u mynstep u don, un ong hangne. Haba ngi khot janmiet un ong hangne, bad haba ki khot shiteng miet un ong hangne. Uta uba sumar ïa ki Israel um ju ïohthiah lymne samthiah. Haba don kiba wad ïa ka khmat ka jong u, bad haba ki pyrta shiteng miet, U Blei un ym ïaid lait na ka jingduwai jong ki. Na kata ka daw nga ïohi ïa kane kawei. Don kiba ïakynduh ïa ki jingjia kiba sniew, kiba kyndit, kiba ma. Bad ngi sngewsynei, ngi shu ïakren, ngi shu ïawohnia, ngi shu ong, ani balei ki leh kumto, balei ka jia kumto. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit pynrem. Ka kamram jong ngi kam dei ba ngin pynrem. Ka kamram jong ngi ka dei ba ngin duwai. Namar lada phi duwai, phi lah ban ïada ïa ki briew na kiba bun ki rukom. Kren ïa phi ki kmie ki kpa ïing, ba lada phi wan sha U Blei, phi phai bad phi wad ïa ka khmat jong U Blei ban duwai lang bad ka ïing man la ka sngi, phin ïohi ka don ka jingïada kaba khraw ïa ka ïing jong phi. Balei ki khun ki kti mynta ki poi sha ka drugs, sha ka jingbuaid, sha ka jingtanglang, bad khlem lah ban ïada ïa kata? Teng teng tang ki jinghikai bad ki jingstrict jong ngi ki khlem lah ban ïada. Hynrei ka jingduwai ka dei ka bor kaba lah ban wanrah ïa ka bor jong U Blei ha ka ïing ka sem, ban ïada ïa ngi na ki bor jingdum, ba kin ym lah ban tuh ïa ki khun ki kti ki jong ngi ba kin poi sha ka jingjot bad sha ka jinglehraiñ. Duwai mynta ka sngi ba U Blei un plie ki khmat jong phi ba phin ïohi ba kane kaba jia hangne ka dei kaba U Blei u kwah ban hikai ïa ngi, ba wat lada lashai yn pynïap, hynrei haba don ki briew kiba ïasaid bad kiba duwai, dang lah ban pynsangeh ïa ka plan briew, dang lah ban pynsangeh ïa ka plan ka jong u Soitan. Namar haba don ba duwai, ka jingduwai ka don bor ban pynkylla lut ïa kiei kiei. Haba U Blei u ïohsngew ïa ka jingduwai, ym don mano mano ruh ba lah ban ïeng. Lada ngin ïa peit khyndiat ïa kane, nga kwah ngan pyni ïa phi. Nga sngewtynnat ban da phi pule ïa kane, ynda ba ka balang ka duwai baroh shi miet da ka jingshitrhem. Peit kaba jia kumno ïa u Petros. Kane nga ju sngewtynnat ban pyrkhat. Don ba kren beiñ ïa u Petros hangne, nga ngan ym kren beiñ. Don kiba kren beiñ ki ong ka balang ka duwai. Tang ngin ïa pule dkhot ba 6 ka ong, haba u Herod un sa pynmih noh ïa u ha katai ka miet, u Petros u dang ïohthiah hapdeng arngut ki shipai ba la khum da ki artylli ki kynjri, bad ki nongap ha khmat ka jingkhang ki ïa ap phira ïa kata ka ïing byndi. Nga kwah phin sngap ïa kane ka ktien. Nga la ju ïohsngew teng ïa ki nongkren kiba ong ba kane ka dei ka failure ne ka jingbakla ka jong ka leadership jong ki nongïalam. Ba haba ki bangeit ki khlem thiah ki duwai, katba ki nongïalam ki ïohthiah. Sha ngan ong ïa phi, kata ka dei kaba bakla, wat leit shim kumta ha kane ka jingjia jong Petros. Phi tip balei Petros, uei phi uba lah ban ïohthiah la shibit sa tang khyndiat kynta ngan ïap? Bad ha khmat ki ïeng 16 ngut ki shipai bad arngut ki ïeng na gate. U Petros u dei ba don lok don khun. Phi tharai u lah ban ïohthiah? Hynrei katkum ka Baibl ka ong u dang ïohthiah hapdeng arngut ki shipai ba la khum da ki artylli ki kynjri. Phi i ka jingïohthiah kaba u Petros u ïohthiah ka don ar rukom. Kaba nyngkong, u Petros u don ka jingsuk ka jong U Blei ha ka dohnud jong u. Um don jingpynrem haba u poi hangne ha jail. U khlem poi jail ba u pynïap briew, u khlem poi jail ba u leh ïa ka kam tuh kam thiem. U poi ha jail ba u ïeng ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Um don jingpynrem, ka don ka jingsuk jong U Blei. Un ym duh thiah. Kaba ar, balei u Petros u ïohthiah? Namar naduh ba sdang phi pule ïa ka Baibl, dei u Petros uba hikai ïa ki briew ki bangeit hapoh kato ka balang kaba u don, ba ki dei ban sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Lada phi pule shakhmat, phin lap ïa kata ka jingshisha, ngan sa pyni shadien. Bad dei na kata ka daw, haba u Petros u don hapoh jail, nga kwah ngan ong ïa phi, u ïohthiah lyngngai, namar u tip ki bangeit jong u kin ïasaid, kin duwai, kin ym shongthait. Kaba bakla ïa ngi mynta ka dei ba ngi duwai dei ynda ngi la poi jail. Bad haba ngi dang lait bad ngi khlem pat poi jingeh, ngi ïaid kai kat shaba mon bad ngi khlem duwai. Kata ka dei kaba jia ïa ka balang ha kine ki sngi. Ynda la poi poi jingeh ngi duwai bha, ynda la mih ine ka coronavirus hangta ngi ïa duwai lut. Ynda la mih sa kata kawei sa kiei kiei hangta ngi sa ïa duwai. Ha ki por ba suk ngim treh duwai. Ngi ïohthiah lyngngai. U Petros ha ka por kaba suk u duwai, u ïalap, pynlong jingduwai, hikai ka jingduwai. Ki duwai man la ka por, pule lynnong kaba 4, pule lynnong kaba 3, pule naduh ba sdang. U Petros u dei uba hikai ïa ka jingduwai. Bad ki dei kiba ngeit baroh ki sngewthuh ïa ka bor jong ka jingduwai. Bad u Petros ha ka por kaba u don ha jail u sngewthuh ba lada ka la dei ka por ïa nga ba ngan thiah, ngan thiah beit. Namar nga tip, ym dei ba ngi duwai dang mynta, ngi la ju duwai barabor, bad mynta ka miet kiba ngeit ki duwai baroh shi miet. U tip beit ba haba don ba duwai, don beit ka jubab na U Blei. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi khlem duwai bha, lada phi khlem duwai, phin ym ïohthiah. Bad lada phi dei ki briew kiba shait pynmlien ban duwai, phin ïohthiah. Phi kynmaw ïa u Daniel. Ka Baibl ka ong u shait duwai beit lai sien shi sngi sha U Blei. U plie ka jingkhang ïit jong u shaphang Jerusalem. U don ha ka jaka ri Babilon ha ka jinglong mraw. Hadien ba la mudui ïa u ba um mane katu ka blei kaba la buh da u Nebukhadnessar. Phi pule na ka ktien ka jong U Blei, ki da buh ïa katu ka jingmana ba lada uno uno um mane, u duwai ha kawei pat ki blei, yn bret ïa u ha krem ki sing. Phi pule na ka Baibl, ynda ki leit peit ki lap ba u Daniel u duwai beit kumjuh, lai sien shi sngi u duwai. Ka Baibl ka da kren shai kumba u ju leh mynshuwa, u long normal. Ngi ngi long abnormal, ynda ngi poi ha ka jingeh ngi duwai haduh 10 sien. Hynrei ynda haba don ka jingsuk, wat tang 5 minit ruh ngim ju wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ma dei na kata ka daw Petros haba u thiah hangne, wat leit criticize ïa u, wat leit pynrem. U Petros un ïohthiah namar u don ka jingsuk, u don ka jingai ka jong U Blei. U don ruh ïa kiba ngeit, kiba ïasaid bad kiba duwai na ka bynta jong u. Ka don ka jinglah ban ïohthiah haba phi la pynmlien ïa ka ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Balei ki briew kim ïohthiah mynta? Balei ki briew ki shitom ha ka thiah ka dem? Ka daw ka dei ba kim ju wad ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Phi ïohi ïa U Jisu haba u don ha ka eriong, u leit shim ïa ka sangkhlieh hapoh ka lieng, u da thiah bad u da ïohthiah lyngngai. Hapdeng ka eriong, synran kim ïohthiah namar ba ki khlem duwai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga kren ïa kane ka subject mynta ka sngi ka dei kaba ïar ha ka jingshisha, hynrei nga wanrah tang ïa kane, lashai yn pynïap, hynrei don ba duwai. Bad haba don ba duwai ka wanrah ïa kane ka result, ïa kane ka jingmih. U Petros u ïohthiah lyngngai, u don ka jingsuk ka jong U Blei. Bad U Blei u ïohsngew ïa kane ka jingduwai. Ka Baibl ka ong, ha khmih, u angel U Trai u la ïeng hajan jong u. Bad ka jingshai ka la tyngshaiñ ïa kata ka kamra. U la kyntuid ïa ka krung jong u Petros, u la kyrsiew ïa u, u da ong, to ïeng kloi kloi. Ki kynjri jong u ki la hap noh na ki kti ki jong u. Phi ïohi, ka kam ba haba U Blei u leh, wat ki kynjri ki hap hi haba don ba duwai. Ym dei ba da leit wad ïa ki shipai ba da leit, em, wat leh da ki lynti briew. Kan hap hi haba don ba duwai. Namar haba phi duwai, phi leit sha U Blei uba lah ban pynkut ïa ki kynjri jong ka jingteh, jong ka addiction, jong ka no ka no baroh na ka ïing ka sem ka jong phi kan kut lut. Kine kaba jia katne ka pyrthei baroh ka dei ba ki briew ki khlem duwai bha. Phim tip lada ngi duwai biang sa shisien ngin dang ïohi ba U Blei un dkhat lut ïa ki plan briew baroh, un pynkylla khongpong ïa ki plan briew. Bad un pyndep ïa la ka jong ka plan haba dei ka balang kiba ngeit ki duwai. Bad dei na kata ka daw phi pule nangne, ka Baibl ka ong, ki kynjri jong u ki la hap noh na ki kti ki jong u. U angel u la ong, pan poh ïalade, pyndait ruh ïa ki juti, bad u la leh kumta. Ynda kumta u la ong, tabah ïa la ka jaiñkup, bud ruh ïa nga. Kumta u la mih noh bad u la bud, te um tip la ka long kaba shisha kaba la leh da uta u angel. Hynrei u la mut ba u la ïohi ka jingithuhpaw. Haba u la ïaid lyngba ïa ka jingap phira kaba nyngkong, kaba ar, ki la poi sha ka khyrdop kaba lam shapoh kata ka shnong. Kata ka la plie hi na ki, bad haba ki la ïa mih noh, ki la ïaid lyngba ïa kawei ka lynti shnong. Te kumta uta u angel u la leit noh na u. Ki gate, ki khyrdop jong ka jel ki plie hi ïa u Petros haba U Blei u jubab ïa ka jingduwai. Nga kwah phin ïohi mynta ka sngi ba ka jingduwai ka jong ki bangeit ka don bor haduh katta katta. Nga sngew kumba ong, nga sngew rem, nga sngew bynnud. Ba nga ïohi don shibun kiba ngi leit on tep man la ka por, kiba ngop ha ka kiad ha ka drugs, kiba ngop ha ka pang ha ka khrew, kiba plie ki shah teh mraw kiba bun. Bad ngi shu sah sa tang ka leit on tep bad ban shu ïakren don burom ïa ka met ïap. Ngi khlem kyndit bynriew ïa kane ka jinglong kaba ka balang kaba nyngkong, ba ki bangeit kiba nyngkong ki don. Ngi khlem kyndit bynriew ïa kaba ngin shong, ngin duwai, ngin wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Phim tip ba lada ma phi phi duwai, phi don bor ban pynsangeh ïa ka bor jingdum na ka ïing jong phi. Phim tip ba lada phi phi duwai, phi lah ïa ka ban pynkynriah ïa ka jingbitar baroh khoit ka jong u Soitan na ka jingim jong ki briew, ka plan ka jong u Soitan baroh. Bad ngi lah wat ban pynkynriah ïa ka jingbitar U Blei ba ngi duwai. Nga la ïohi na ka Baibl kata ha ka Testament kaba rim. Mynba u Abraham u ïasaid na bynta ka Sodom, U Blei u la jan ban map ïa ka. Hynrei ka jingbakla ka dei ka jong u Lot ba u khlem lah ban jop ïa ka ïing bad la thang ïa ka Sodom. To ngin duwai biang sa shisien ba U Blei un pynkhih biang lyngba kane ka jingkren jong nga. Ba ha ïing ha sem jong phi, nai ïaid lait na ka jingduwai, nai bun kam. Wat leit pynbun kam palat ïa lade da kiei kiei. Pyrshang ban pynmlien ba man la ka step, man la ka sngi ba phin rung sha ka jingduwai ryngkat bad ka ïing ruh. Ka dei kaba donkam ban don ka jingduwai. Lada phim ju duwai, phin ïohi Soitan un lehkai ïa ka ïing jong phi, un leh katba mon. Hynrei lada phi pynmlien ban mane U Trai, ban duwai, ban ïapule lang ka ktien ka jong U Blei, bad ban ïasaid ha khmat jong U Trai, kaba nyngkong phin ïohi kan wanrah jingïada ïa la ka jong ka ïing. Bad ym dei tang kata, kan wanrah ka jingkyrkhu ïa kiba bun kiwei pat kiba ha ïing ha sem jong phi, tang namar ba phi duwai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u dei uba trei da kata ka rukom. Um leh da lade. Haba u buh ïa ki briew ba ki dei ban duwai, ka kamram ka dei ka jong nga jong phi kiba la tip ïa kane, ba ngi dei ban ïasaid bad ban duwai. Mutdur lada ki bangeit ki khlem duwai na bynta u Petros, un jin da la ïap, bad phin ym ïohi ïa ka jingshakri jong u haduh katno kan khraw shadien. Namar lada la khrai khlieh noh hangne, ka la don ka jingduh kaba khraw. Hynrei namar ba ki duwai, u Petros u lait na ka jel bad u ïoh biang ïa ka jingshakri. Phim tip kito kiba ngop ha ka drugs, ka kiad, ka jingbuaid, kito baroh khoit ki dei kiba don ei ei na U Blei. Phi tip balei u Soitan u shah ïaleh kham kyrpang ïa kito ki briew? Ka daw namar U Blei u don ei ei ha ka jingim jong kito ki briew. Don na pdeng jong phi, lehse phi don na pdeng kane ka jinglong. Phi dang shah teh mraw kiei kiei, tip ïa lade ba balei u Soitan u wan teh mraw ïa phi da kito ki jinglong. Ka daw ka dei ba phi don ei ei kaba khraw hapoh jong phi ba u Soitan um kwah ïa kata, u kwah phin ïap lang bad kata. Bad ai ba phin tip ba katba ki briew ki dang duwai, bad lada phi wad ïa U Blei da lade hi, phin ïohi ba U Blei un pyllait ïa phi, ba phin lah ban sei ïa kata kaba phi don hapoh ka jingim jong phi. Kata ka la jia ïa ka jingim jong nga. Ngam ju tip ïa lade ba nga lah ban ïeng, ban kren, ban ai ka ktien ka jong U Blei kumne. Ngam ju phohsniew ïa ka jingim jong nga ba ngan ïeng ban kren kumne ha kane ka YouTube channel. Ngam ju lah ban mutdur ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei ïa kine ki sngi. Ngan ïathuh ïa phi, u Soitan u la mut ban pynjot ïa ka jingim ka jong nga da ki phew phew snem. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba nga don i mei iba duwai, bad ba nga don ki briew kiba dang ïeit ban ïasaid. Bad haba U Blei u pynim ïa nga, ngam shym tip ba nga don ei ei hapoh ka jingim jong nga na kato ka jinglong kaba jot. Mynta U Blei u sei ïa kata kaba khraw na ka jingim. Balei? Namar don ki briew kiba ïasaid, don ki briew kiba duwai. Bad haba U Blei u pynim ïa ngi, u sei ïa kata ka plan ka jong U Blei kaba don ha jingim jong ngi, ban long ka jingkyrkhu ïa ki hajar ki briew. Bad dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga sngew bynnud ba ki bangeit ïa kine ki sngi, ngi lap miet palat ïa ki kam niam jong ngi. Ngi don pynban da kata ka jingsngew kyrpang bad ka jingsngew biang bad kata ka jingsngew la la ka jong. Bad ngi pyrkhat palat ban ïa duwai tang ba in roi ïa i niam jong ngi bad i balang jong ngi. Bad ngim ïohi ki briew shabar kiba don hapdeng ka jingshah teh mraw. Ïa kaba U Jisu Khrist u la wan naduh bneng shane sha pyrthei ban ïap kordit la ka diengphna, u la mihpat na ka jingtep, u la ai ha ngi ba ngin ïathuh ïa kane ka khubor jong ka jingaiei. Bad ngi khlem treh ban leh ïa kata. Ngi lap miet, ki ïakren ki kam niam, ngi ïa bishni pynban uwei ïa uwei, ngi ïa peit pynban ïa kawei pa kawei, bad ngi ïa ñiew ïa kiwei, bad ngi da pyrkhat ïa kata ka burom niam haduh katta bad ngim salia ïa ki briew kiba jot bad kiba rem. Nga ngeit ha kawei ka sngi ngin shah ban kylli jingkylli, kane ka long accountable. Ka dei kaba ngin hap ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Trai. Phim tip ba lada phi duwai phi pynim ïano re ïano. Phim tip ba lada phi shong ki kjat jong U Trai phi ïada ïano re ïano. Phim tip ba u Soitan u la mut ban ktah ïano re ïano, hynrei ba phi duwai ma phi u khlem ïoh lad. Bad dei na kata ka daw bun sien ngi ïohthiah, Soitan u pynbun kam ïa ngi da ki kam niam, da ki kam jingshakri, haduh ba ngim don por shuh ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ngim don por ban ïalap ïa ka gospel, ngim don por. Ngi leh ïa kiwei pat ki kam, ngi ïalap miet ïa ki kam pynïaid niam jong ngi. Bad ngi dei pyrkhat palat ïa i balang la jong ba i dei ban biang beit thik. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ai ba ka jingshakri Blei ngin don ka motive kaba long clear, ka jingthmu kaba shai bad U Blei. Ngin ym ïa shakri tang namar kawei ka niam. Ngin ym shakri, ngam kwah ba ngan kren ïa kane na ka bynta kane ka jingïaseng kaba ngi don. Nga kren lang ïa baroh kane ka por. Blei u phah ïa ngi ban ïalap ïa ka gospel jong ka hima. Ym dei ïa ka gospel jong ka jingpynïar balang. U phah ïa ngi ba ngin duwai ïa ki briew baroh. Ba kynmaw ka jingduwai kam dei tang ïa kiba ngeit la jong. Ka jingduwai ka dei ïa ka ri, ka jaitbynriew, ïa ki briew kylleng. Namar ngi don ka bor lada ngi duwai. Phi ïohi ynda u Petros u lait, wat ma u ruh um lah bud dur ïa ka jingkhraw jong U Blei. Bad ka Baibl ka ong, ka lynnong kaba 12, dkhot ba 12, ynda u la lah pyrkhat. U pyrkhat ïa kaei? U pyrkhat kumno nga lait? Pliang ka dei kaba shisha mynta nga la lait, khlem donkam plida, khlem donkam ban ïasaid mano mano, dei da ba don ba ïasaid ha khmat jong U Blei. Bad ynda u pyrkhat kumno u lait, u tip. Dei ba don nongduwai, na kata ka daw u khlem leit mareh sha ka lok sha ki khun ban leit kdup ïa ki ban ong nga la lait, em. U Petros, ong ka Baibl, u la leit sha ka ïing jong ka Mari, ka kmie jong u Ïoannis, ïa uba la sien Markos, hangta shibun ki la wan ïaseng lang bad ki dang ïa duwai. Balei u leit sha ïing jong kine ki nongduwai? Namar kine ki dang duwai sah, kim pat tip ba U Blei u la pyllait, hynrei ki dang duwai. Wat leit sangeh noh haba phi duwai katba phim pat ïohi ka jubab. Duwai haduh phin da ïohi ka jubab. Kine ki duwai sah haduh ba u Petros un da ïeng ha jingkhang u tied. Bad ynda la tied pat ka don jingbakla ne khyndiat. Bad ynda la tied pat ynda u Petros u kren. Phi pule kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Rhoda. Ynda ka ïohi ïa u Petros ba u ïeng ha jingkhang, kam lah mutdur, ka mareh, ka khlem plie jingkhang. Ong noh da kiwei ki ktien, kam lah ngeit ba u Petros u la wan, u la da lait. Phi, kata ka dei ka jingbakla. Wat kine kiba duwai hapoh ruh ki ong phalam wir. Kaba mut wat kito kiba duwai hapoh ruh ki khlem lah ngeit ba U Blei u la da jubab. Kata kein ka dei ka jinglong. Lada phi duwai baroh shi miet phin ïohi U Blei un ym sangeh ïa ka ban trei ka kam ka jong u, u lah ban leh ka kam ba. Wat lada phi khlem da ngeit bha ruh, tang namar ba phi duwai, U Blei u jubab ïa kata. Nga ïohi hangne kine ki khlem da ngeit bha, hynrei U Blei u jubab. Don kiba hikai ba ong phi donkam ban ngeit, phi donkam ban ngeit. Hooid, dei ban ngeit. Hynrei phi don ne em ka dohnud ba phi ngeit pat ba U Blei un jubab ïa ka jingduwai? Kane ka dei ba kim lah pyrkhat kumno u la da kloi ba u la lait. Ban ai nguh ïa U Blei ba U Blei u khlem thew ïa kata. Bad u Petros ynda u rung hapoh u kaweh la ka kti bad u batai kumno U Blei u pyllait. Kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ngi ïaid lait na kane ka jingshisha. Baroh ngi ïaid lait na kane ka jingshisha. Naei ka mih ka jingshakri Blei? Hato ka mih nangne na ka kam jong ki apostol? Naei mih kane ka jingtrei katne ka pyrthei, hato ka mih nangne? Ka mih nangno? Nga kwah ngan ong ïa phi, ka balang kaba nyngkong ka mih na ka upper room, na ka kamra kaba haneng, ha kaba ki 120 ngut ki shong 10 sngi ban duwai bad la pynhiar ïa U Mynsiem Bakhuid. Nga shait ong barabor, Ki Kam ki Apostol ka dei kaba sdang la ka jingduwai bad ka ïaid ha ka jingduwai. Hapdeng jong ka jingpynshitom beiñ, ka sdang la ka jingduwai bad ka poi ka ïaid la ka jingduwai. Pule ka lynnong kaba nyngkong, phi pule ki ïa duwai ruh 10 sngi. Mynsiem Bakhuid u hiar. Baibl ka ong la pynïasoh ïa ki sha ka balang 3000 man la ka sngi ki duwai. Pule ka lynnong kaba 3, ka jaka kambah kaba u Petros u leit sha ka jaka duwai. Phi, ka dei ka jingduwai. Ka wan ka jingpynshitom beiñ, phi pule lynnong kaba 4 Kam Apostol, ka jia ïa u. Phi pule ka wan ka jingpynshitom beiñ, hynrei ki leit sha la ki jong ki paralok bad haba ki la pynjam ïa la ka ktien, da phi pule ka lynnong kaba 4, haba ki duwai, da phi pule nangne na ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka dkhot kaba 31, ynda ki la lah duwai te la pynkhynñiuh ïa kata ka jaka ha kaba ki la ïaseng bad la pyndap ïa ki baroh da U Mynsiem bad ki la ïakren ïa ka ktien U Blei da ka jingshlur. Phi pule ïa kane ka kam ka jong U Blei hangne, Kam Apostol baroh kawei, ka dei kaba ki briew ki duwai, ki duwai ban jied ïa ki briew da ka jingduwai, ïaid da ka jingduwai, im da ka jingduwai, hapdeng ka jingpynshitom da ka jingduwai, da ka jingduwai, da ka jingduwai. Bad dei na kata ka daw kane ka balang ka la nang roi nang roi bad ka spread haduh mynta ka sngi, ka la nang roi. Ka jingduwai jong ki ka poi shaduh sha ngi mynta. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, mynta ynda ka la poi ha ngi, ynda ngi la suk, ngi khlem duwai shuh bad ngi pyrkhat ba don da kiwei pat ki rukom ba ngi trei ka kam ka jong U Blei. Sha ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Blei, lada phi kwah ban im kumba U Blei u kwah, lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingtrei kaba shisha ka jong U Blei, ba U Blei un ai bainong ïa phi kawei ka sngi, U Blei um treh da kawei pat ka lynti. Lait na kane kajuh ïa ka lynti, ba kata ka dei ba ki briew kin hap ban ïasaid bad duwai. Sha ngan pyni ïa phi kawei ka ktien na kane ka por. Lehse ngam don shibun ka por. Nga don sa tang khyndiat minit bad nga kwah ngan pyni ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei kaba nga shait kren barabor ha ka jingkren jong nga. Ngan pule ïa phi na ka Gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 14. Da phi pule dkhot ba 22, sngap ngan pule kham stet. Kumne kumne ruh U Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew la kata ka lieng bad ban leit noh shuwa jong u sha shiliang katba u dang pyllait noh ïa ki paidbah. Te haba u la pyllait noh ïa ki paidbah, u la kiew sha u lum uwei u briew ban duwai. Bad haba ka la jan miet u la don hangta uwei u briew. Baroh shi miet u duwai. Baroh shi step u duwai. Bad baroh shi sngi u duwai haduh ynda la jan miet. Mar syn dep ba un bsa ïa ki 5000 ki briew, u phah noh ïa ki synran ba kin leit da ka lieng. Dei ma ki ba rah ïa kato ka dohkha kaba tam 12 tukri. Bad nga ngeit ki ïa kit da ka lieng, ma ki ïa bam dohkha. Katba U Jisu um lap miet bad ka dohkha, u leit sha lum ban duwai baroh shi miet. Bad ynda haba ka la shai mynstep, la jan shai, ha ka jingap miet kaba saw, ong ka Baibl, ka don ka jingkhih eriong kaba jur hapdeng ka duriaw. Bad U Jisu u wan ïaid halor jong ka duriaw. Synran ki la sheptieng, ki pyrkhat ba ka dei ka kynja ksuid. Bad ki la sheptieng, hynrei U Jisu u pyrta u ong, wat sheptieng, dei ma nga. U Petros u ong ïa kine ki ktien, nga shu kren stet, u ong, lada me dei ma me ko Trai, ong ïa nga, hukum ïa nga ruh, ba nga ruh ngan hiar na kane ka lieng, ngan ïaid lang halor jong ka duriaw. Nga sngewtynnat ba U Jisu u ïeng halor ka duriaw, ka duriaw kam lah leh ei ei ïa u. Bad ba u ïeng, u ong ïa u Petros, wan! Bad u Petros da ka jingngeit u hiar. Bad ba u ryngkoh na ka lieng ban ïaid halor jong ka um, u khlem ngam. Sngap ba ngan kren ïa ka jingduwai hangne. Ka point jong nga kaba nga kwah ngan ong, phi lah ban ïeng bad phi lah ban ïaid tang katkum ka bor jong ka jingduwai jong phi. Lada phi sngewthuh ïa kata, kata kan pynlong ïa phi ba phin kylla kaba mut. Phin ym lah ban ïeng ha kane ka pyrthei kaba dap katne ki jingpynkhih. Bad phin ym lah ban ïaid kham jngai ban seisoh na ka bynta U Trai da ka bor jong phi. Hynrei tang katkum ka bor jong ka jingduwai kaba phi la rung ha ka jingim jong phi. U Petros u hiar. U ïaid tang kumba katto katne meter, u ïohi ïa ka eriong bad u sdang ngam. Baibl ka ong, u pyrta u ong, ko Trai, to pynim ïa nga. Baibl ka ong kumne kumne ruh U Jisu haba u la kñia la ka kti u ong ïa u, a me uba rit ka jingngeit, balei me leit artatien? Bad u tan biang ïa u, pynïeng hajrong jong ka um bad u khlem ngam. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka point. U Petros u khlem duwai baroh shi miet kum U Jisu. U Jisu u duwai baroh shi miet haduh ynda jan shai. Bad U Jisu u ïaid ïa ka duriaw, u ïeng bad u khlem ngam. U Petros u hiar bad u ïaid, hynrei u ngam. Balei u ngam? U ïaid tang khyndiat u khlem ngam. Hynrei u lah ban poi tang khyndiat bad u ngam. U khlem lah poi shaduh U Jisu. Namar kane ka dei ka daw, ka nongrim jong ka jingshakri Blei. Phin ym lah phin stretch palat tang katkum ka bor jong ka jingduwai. U Jisu namar ba u duwai baroh shi miet, u lah ban ïeng baroh shi sngi halor jong ka duriaw. U Petros namar u duwai tang khyndiat, u lah ban ïaid tang khyndiat bad palat nangta un ngam. Bad kata ka dei ka jingshisha. Lada phi kwah ba ka jingshakri Blei, lada phi kwah ba ka jingim jong phi kan dei kaba phin lah ban shakri ïa U Trai, ban ïaid ïa ka bor jong ka, ka shong beit katno phi duwai ha khmat jong U Trai. Katno ki bangeit ki duwai, katno phi duwai, katno kato ka balang ka duwai, kan ïaid tang katkum kata ka bor. Palat nangta kan sa wan ka jinglong niam. Phin sa ïap jyllop ha ka niam, ha ka pisa, ha ka burom briew. Ka sa shu ngam jyllop hapdeng kiei kiei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Jisu u ïeng. Sa kawei ngan pyni ïa phi nangne. Ynda haba u Petros u la jan ïap jyllop, U Jisu u kñia la ka kti, u ong, a me uba rit ka jingngeit, bad u shim ïa u tan ha ka kti bad u pynïeng ïa u. Phi tip, uba duwai u lah ban ïeng ha ka jaka kaba kiwei kim lah ban ïeng. U lah ban ïaid ha ka jaka kaba kiwei kim lah ban ïaid. Bad ym dei tang kata, u lah ban ïarap ïa kiwei pat kiba ngam jyllop. Na kata ka daw nga ïeng nangne ba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym lehkai ïa ka jingduwai, to ngin ym leh sting, to ngin ym ïaid lait na kane ka jingshisha. U Jisu u don ha kane ka pyrthei tang 3 snem shiteng. U pynlut ïa ka por ka jong u kham bun da ka jingduwai, ym dei ha kaei kaei ruh. Bad phi ïohi kumno u leh bad haduh mynta ka sngi ka jingduwai jong u ka treikam. To ngin kylla kaba mut ïa kane, to ngin pynleit jingmut bha ba hapdeng jong ka jaka kaba phim lah shuh, lada phi dei kiba duwai, phin dang lah ban jop, phin dang lah ban ïaid. Bad nga sngewtynnat ba nga ïoh ban ai kane ka jinghikai mynta ka sngi, kaba nga ai kyrteng, lashai yn pynïap. Hynrei, kane ka hynrei hangne ka dei, lada don kiba duwai, don beit ka jubab, don beit ka jingkyrmen. Nga kwah ngan pynkut da kaba nga ong biang ïa kane ka ktien. Lada phi dei ki briew kiba la tip ïa kane ka jingshisha, balei phim ong, Trai, ktah biang ïa nga mynta ka sngi? Balei phim ïohi ha kata ka jingïohi jong phi ba man la ka sngi ki briew ki ïap noh? Shibun ki shah teh ha ka jingdih ka jingbam. Shibun ki ngop ha ka jingmlien basniew. Ka human trafficking mynta pyrthei ka shyrkhei. La die briew ha kine ki sngi. Ka jingbamsap bamphong ha ka ri ka jong ngi ka la jur palat. Bad kane ka ri jong ngi kan ngam hangta. Bad kaba lah ban pynkhie biang ïa ka, ka dei sa tang la nga bad ma phi ngi nang ban sngewthuh ba lada ngi rung sha ka jingduwai, ngin ïohi biang ïa ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei. Ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren. Bad nga khot ïa phi baroh kiba sngewthuh ïa kane. Kum ka ïing nyngkong nga kren, namar kane ka wan sha ka ïing jong phi. Balei phim ong, Trai, naduh mynta ka sngi ngan rung sha ka jingduwai. Ngan ym peit jingeh, ngan ym peit, ngan ym peit. Lada phi duwai, U Blei u lah. Ka Hana ka duwai, U Blei u pynkylla na ka jinglyngki ba kan ïoh ïa u Samuel da ka bor ka jong ka. Phi, U Blei u lah ban ai khun ïa ka Hana haba ka duwai shisha naduh ka dohnud. Kaba mut kano kano ka bym i lah long, haba phi lah ba phin rung sha ka jingduwai, ka lah beit ban long bad U Blei. Te to ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por, ba nga kwah ba kane ka jingkren jong nga kan ym shu sahkut kumto, hynrei kan kylla long kaban pynkhih biang ïa phi ba ngin rung sha ka jingduwai shisha na ka bynta kiba bun. Ngin ïohi U Blei un pyllait ba kin ïaid shakhmat, ba kin ïoh ïa ka jingshakri kaba dei. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng nangne, A Blei, halor jong kane ka jingkren. Nga duwai, A Blei, ïa kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, ko Pa, na kane ka jaka. Bad Trai, nga da tip shai, A Blei, ba men ktah ïa ka dohnud jong ki, ba lada ki kyndit bynriew ïa ka ban ïeng joit, ban duwai, ban don ka por ban wad ïa ka khmat ka jong me bad ban ïasaid, ba lada ki jingshakri ki don ka por ïa ka ban ïehnoh ïa ka jingbun kam bad ban wan sha ki prayer meeting ban ïasaid, ban duwai, ba lada ki briew baroh ki sngewthuh ïa ka ban weng noh ïa ka jingsngew niam bad ka jingsngew kyrpang, hynrei ban ïawan lang ïa ka jingduwai, ban wad ïa ka khmat ka jong me. Trai, dang don ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Dang don jingkyrmen ïa ka longïing longsem. Dang don jingkyrmen ïa ka shnong ka thaw. Dang don jingkyrmen ïa ka jingshakri Blei ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad Trai, A Blei, ai ba ki nongduwai kiba ïeng, kiba ïasaid haduh mynta, nga duwai na ka bynta kito kiba ïam, kiba ïasaid, ko Trai. Nga duwai na ka bynta ki tymmen ki kro kiba ïeng ban ïasaid ha khmat jong me. Nga duwai na ka bynta kito ki riew kynthei kiba duwai, kiba ïam, kiba jaw mat, ko Trai, ba men isynei ïa ka ban don ryngkat bad ki. Bad A Blei, nga duwai na ka bynta kito ki prayer warrior kiba duwai man la ka sngi. Men ai ka jingaiei ïa ki, men kyrkhu ïa ki, ko Trai. Bless, ko Trai, ïa ki briew kiba duwai ïa kane ka ministry. Duwai, ko Trai Blei, nga da duwai naduh ka dohnud ba men da kyrkhu noh ïa kito ki subscriber baroh bad baroh kito kiba duwai, ko Trai, kiba ai sha kane ka jingshakri. Nga duwai, ko Pa, ba kan don ka bor bad ka jingtrei kaba phylla ka jong me. Ai, ko Trai, A Blei, ba lyngba kane ka jingkren kan don ka jingpynkhih biang ba ngin duwai ïa kito kiba shah teh shah khum, kiba don ha ki byndi kiba pher, kiba la dei ban ïap noh lashai, hynrei kin dang long ki briew kiba dang lah ban ïohi ïa ka kam ba ki kynjri baroh kin hap noh na ka jingim jong ki, bad kin ïoh laitluid, bad kin ïoh long ki briew ki jong me, ko Trai. A Blei, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Nga da ngeit skhem ba haba nga kren ïa kane ka jingkren, un pynkhih biang ïa phi, ïa ki ïing ki sem bad ki jingshakri, ba ngin leit biang sha ka basic jong ka jingshakri Blei kaba shisha, ba kata ka dei ban pyndem ïa lade ha ka jingduwai. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Tad nang ïakynduh biang ha kane kawei pat ka Sunday. Khublei.